Sultanat berkejingkemen batang kendiat kenta nasional ngilapoi hadu kini kajaka ngalai mene ngelakum ya lak seru sedai seneng namar ba perkhat ba empat dai kamahoti namar ba ni perkhat ba karang jengai namar ngidang ya tang kendiat kenta hanrei ngilapoi no hangni bagnahaban thai biang sene ngapan pau kaji ai kublai pi kinong song yo ya pi kinong di jing di bat kinong thiet jing thiet baro bat khamtam yikitu kinong rap kinong riang ngangadai nakasnong law bertun hapo kari khan lengdo nong lai hagaba hangtai ngimbun kijat lengdo nong lai ngiran riu teli kisnong hapo kari khan lane hapo kerat lengdo nong lai hapo ke hima mauyang bat kekam jongi hang to kalang ban rep ban riang ban khai ban pateng hakiyo ki hat ki barit bat ki bahe ngasong menta hapo paryong ikon ki jonga ki dei na paryong bat hai silong ngasong hadum siap hangte hajan golfling bat kekam ka bang atrei menta kalong komu profesor jong ka North Eastern Hill University lane kanehu lakumba ar post name hadu menta bat menta ngabat ro ya kekam komu director jong ka College Development Council kekam ka bang adai ban pet ya kuma khandai photli ki college hapo jong kene ka jala Meghalaya kibadan hapo jong ka jingpe jingmi jing itu jong ka North Eastern Hill University mentang asim syuti sepor namar kadan kene ka jingkhat bat ka jingkhat kalong ka bakerki kata kalong ban yele ban contest ya kene ka MP by election kaban salong hakini ki khindiat bnai kiban sawan walada 4 pen bena ya ka tarik ki parari be balai ngayeng hangne kombang along mantan namar kadan kini ka jingkhat yanga ya ka banya trelang bat kini ka party ka National People's Party kom candidate official candidate jong kini ka party nya thu hok da ka basai balak bonsnem ngam simdan kano ka jiasno bat kano ka party bat ka kam janga kalong ban penlet jimut bet komunoi kai jong ka university bat hababat ya ka jingkit kli ka bakia ka administration lane ban pet yekini ki college kanthop yeki medical college engineering college nursing college bat ki way pat ki college ki madam sekini ki time ri bhai ro kom ki college ki jong thi kom ka nong po college bat ki way ki college ka kam ka long ka bakia hamrai da ka jing trei sitam kala yolat ya ban pentelun ya ka kam bat penlarkam ni ki jing mu baro ki ba ka university ka dei ya ka ban pendap hamrai kandet dang hakini ki khendiat tayo haga lai pho tarek jong ne unai baladep layo ya ka jingkren lamba jong chief minister Shri Conrad K. Sangma bala phone yang haga ta janmit kan bangarang don apo hospital namar ka jing bakla jonga haying la jong bang kumur bat orpat khendiat imat kho siu kamla dei ka jing sitam ka bajur nrai ngalahaban thia hospital simet sisngi bar hagata ka ji ekren ngalai kren ro baru deputy chief minister iba Preston Tansong balong ro state president jong the National People's Party agaba kile yathu ya ka jing don kam jong ka party banya trelang bat nga nakabanta ban syakri ya kari bat ya ka judge benreu habang la sro tho ya ka jing thmui jong ki
ngong ye ki bang asgo buram ye kata kajing perkhat ka jongpi amrei kamdei ka masuk ban sia keren kumni yong yang ngang ikwa ban ye kendo ye pi yong pila ban ye kendo yang ala sai ka sgi namar kene kajing sitam kam da jur bat sibet men mit ngalayo ban mi na hospital pila banwan ban ye kendo yang ala sai hayeng jonga namar ngam kwa kat ye kene ka kam ban sui le kren hang ne hang tai komta haga sgi ka babot haga por janmit miao krabaji kilawan kroi komba khat miao khat prangot kinong yalam ban ya sulok halor kene kam ngelang ya ki kene kene ka agenda ka bathamai kamat perkhat kam ka bathamai ngamla ban surai kumni hanrei ngahab ban pheo ban wo ban dok ban penhap sawa kalong nem kabadai yang ban mi perthai hakene gopor bat ban yakun yakene kam nakabenta ban le siap parlemen kalong iki sebab ban ai yang gopor komba sitayo bangan perkat bat hadien kata ngalai kendo ya ki rangba ki ba kham siampang banyenga ki balong ki nong ikai jonga ki nong ai boj jonga ki balong tin nanti ya ka jinglong jingem jonga ka jingem ka batip ya ka kor ya ka buram ka babat ya ka nong nim perkhat tibriu tiblei ka jingem ka batrei sitam ka jingem ka ba kiu saprang ka jingem ka bala ya kawan sya hapreng kibabon ki jinge ngelapan jimut na kibakom kita ki rirangba kentuk ya ki rangba ki longpa ki longkni ki nong ikai ki officer sarkar ki wala shong thak bat am tan kata ki gur ki jonga ki bhayeng ki basam ki jonga bat khamtam na ki bala kham rangba jong ka kur lengdo nong lai Shushu kajing pan jing mot jonga kalong ro nagitu giriu tip lai kibriu kibahikai ya katip akor katip buram kibriu kibaju ikai ban em ya kajing em kaba pendan buram yau glai Shushu ndai tan kata ngelapan jing mot ro nagi kon samla kibarang kibarang klan kibarang dap